Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. What happening ka jingduk jing jinjar bat ka jing sngosham jing ya ka ktien ka thali Henry ukpa uba raki shabong bat ka khun kan thai kilami nala yeng ha ka lai pho trek unailar arajar option ban le chaw ya ka met jong khun jong u Jonathan Renja u balakhlad no ha railway station ha ka jalla Kerela uba raki shabong ulai thu ba yakabai Liengsuiñ la Ïarap du MLA jong ka Mawlai constituency uba Bright Star Well Marbanyang. Shisi shwakani ukpa ulai thu ba ukhun jong ulami nasyalong ha ka janmien arpun riu tarek unailar arjarpsan bat ulathia ha waiting room ha railway station ha Guwahati bat ha ka step ka babot kata ha ka arpunyo tarek unailar arjarpsan ulami da ka rel na Guwahati ban lecha Trivandrum ha Kerela. Henry haka arpun lai terek unailar arajar arpusan la pente penban balalap ya ka mediap jong ha railway station ha ka jalla Kerela. Ta thường yêu anh thì yêu thế đồng ý khoan chịu gồm một loại ấy bảo vậy thì lại Ïarap bay flight đồng ý lên stay stay sini Ïarap kia kan Loh ka bay bay one day. thì kulit part yang nak kita siap kan thì là terlas ya thì kita ada push stay the sekolah ki là the siap tu Aku mud dia ka you kin Ïarap ki pulit man pen poi. kita macam kan Kumud pi ladi pi hablet cedu sai tang hapo airport na cedu support Kerala ban. Kerela Kochi thì sekarang tu ada option sudah kau pakai hap book kan ana benik setengah so jika ana beli pengemang tu keren tian stay segibun kita driver ram stay ban keren English tu na English tu na pasti hap kali everything tahu pun Kumud pi lit ban no. kali tu mini para jadi flat para kan tangi kumni dan apa dia tengah mulai Station gitu ya tuh.